Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki arteli kishnong ki bakentup ya ka urmasi ujo bat ka pernai. Kila pak tuklar hau MDC jonga Nongkrem constituency uba Lambor Malngiang halor ke jing itu isnong jonga Khasi Hills Autonomous District Council ya ka kentoj Mausau kabadon Hajan Lat Smith. Haga jingnya keren bat kilat patai kubor hadian ke jingnya kendo ya Chief Executive Member jongga KHADC uba penyat sing CM uba lambor ulaong ba kum unong mikmat uba lasyak penkubor hagi pajba un shim kia ban penbek ya kani ke jing ke bami hapdeng ke shnong urmasi ujo ka pernai bat ka mausau namar ba haga section 3 jongga elaka ak la kedau syai ba ke jing itu shnong ya ke shnong ka batmai la dei banda yo da ke jing menjur na ke shnong keme kumu nomikmat sepo ka yendraba jongga dis council na yerba mshem la yo kanono kajing tip ka bajanai tat hadu banda yo yerjing pentip da ka liang jongga dobashnong jongga pernai pat ha jongga por yerjing pentip yang ne ki nongkit kam jongga dobashnong jongga ormasiu jo te hadin bangala pule bat sani bha lo jongga ni kajing mi jong kani ga shnong mausau ate hapo Lat Smith nakaliang ko jonga ngala de pankren na bashay yaki parlok ba nganya shakmat hagaban ya panbet namta jong kani ga kam hangtei kadai mata kalalong haki South League mamla kamot like takhu apling jong kani ga atli shnong kabar kamot kala itakhu bat ka hima nanta klaya sabat ka this council te kajing wan jonga menta kasingi ban wan ban ya kajing tho da basha kitar banga kwa banyo ya kajing shai halo jong kani kajing wanra jong kapapau ka kateng basain hang to kamot kapau bit ka jong deputy chief executive member da brom iba penchengan NCM te ngampa GE long tum gitu ki order ban mi Anisha berbor kasi mi bait na joint secretary beri pait sige ilaka ne ka office jong kinong trikam hang to tenre ba hala kalong ba dai pait kami tuman da ka approval ka buwan wat ha ka order ka pa bait da kateng jong ba pensingan te kajing wat jitip kalong bait da ba sya kitar kalong ba nakaliang jong ipaem brom Dr. Baljit Singh CM impat kuno ka recommendation halo bili bakani kajing manwanra ya kashnong patmai tenrei klashu ya kaya no kumtu da kajing penstat ikam manwanra ya kashnong tmai tenna kalen ko jonga ngala ya kren bahada ko shay kitar bangikwa ban solve ya kani ka problem banwanra biang ya kajing ya penbet ya kajing ya sutho apadeng jong kini kajing ya wit kibadan menta kumolong hapo antay kasi nang pernay bat hapo pramasujo te ngan up ilapan por banyo wan penbet te ngan ay biang sa kuy ga jingtho lagalong bang hapanya ringkat bat ki breo jonga kibdon hapo ka an ban lechkhmat na banta kumno ban wan ra biang ban penbet igni kanum kanram kibami hangtay hapo kathan ki jonga tot kadon ngimla banlen ki judon ke jingya phia ikisnong kathau habakla he kisnong kamot ke judon ke jing phia tenrei kadon pat pupot ken kamot ngi hapanyo ya ke jing menjur naka keme kisnong keme syaba penmi ane pan kha yiki snong khon kamot kata kadi garukom peit rukom khmi namar ngi don hangni kamot yong bangin don hangni paiba apha bangin wanra ya kata kaji trilang hapdeng jong ka council bat ki drabashnong banya trilang bat ki SEM ki hima ki paper hagbidei bat kani ka kam tena kaleng jonga ngaso kita hi ki ba ngakwa ban penpa ho di ka por bang idi ban yaidon bet kini kaji trilang hapdeng ka council bat ki drabashnong ki paper ki section ki ba taprenchai the PCM section lie section 3
jong ka ilaka ak ka kenchai kitar bang hab yo ya ka jingi tho chua ka jingmenjur na ka shnong kome kata ka ka ba ngashkwa ban pensengo ni kapor te nak liang ka jonga kum u nong yalam pat kum u nong mikmat u ki pai ba legit kila ibet yang ban ya shimenta apo kanika lempung jong ka panya kit ya ba ya kum MDC apo ka district council ka kamram jonga ban pentikna ba ki di banyak ibet nomor ba kum chupan kan mau ya se tu man chupan kan mau kadon ka jingjia ko lejia ngile nagdang jungi ngibo igi mau pot mosam ngalibo igi mau bena hakapor ba wasam open kelai gi signboard na kami clear sa asam ang tipo kanapara kum kitobi ngong ka council ka maneda yano ngiyada ya ka khandaw ka siap lejong kay dan rai ombangin wanra ya gajing ya phejimut hapadeng ka council bat ki nong penya jong ka sinong ka thaw ngikwa bagandon ka jing trilang layo banyak kan bat ki nilaya yo banya pasyo kaya nakalayang ko nga kamot manong siyang thai ngan hap banya don sa kajing kendo ringkat bat ka office yung CM yung himakhirim ringkat banganya banya kendo pat sabat kinigi atli gisnong kumno banganya ya tengam keno ino aning ong ayang ya ka clear picture ng kabadi long black and white da ka habashay bahakano kadur lawan ra ya kinigi gisnong ngamdon jing pasya ino ro lakadon ka jing bet kumot ngimdan yay tenray bangan susap kamlong kumunong yalam kadehi bangan ham kanmi shikmat namakin pai khmat chano kabading kong higin hapan pai khmat chaw nong yalam tinga kum nong yalam kumot ngan hapan pani yang nuksak babha bangan hapan pentikna bakay bro inlebit dagajing bha